Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingdan jong kam Hikai basa Tylli ha skol ba North Eastern Hill University. Kalong hadu shispa hanyo pukhandai Tylli, but nakini tangkhat ar Tylli lamang na kabenta ki Riewlum lani ki scheduled tribe. Kani kalapaw ha kajuba balaai haying dorbar Lok Sabha da ka menteri khana ka sarkar pedeng badai pet ya ka pulia puthi ka Anpurna Devi. Kat kom kajubab lapaw bahadu ka shitarik uyayong arajar arpuar ki kam Hikai ki baklempat pendap Nehu ki long shispa hanyo pukhandai Tylli. Na kini ki shispa hanyo pukhandai Tylli, shispa saw Tylli ki de na kabenta ki general, arpulai Tylli na kabenta ki schedule caste, khat ar Tylli na kabenta ki scheduled tribe, khat khandai ya ki OBC, khat san ya ki EWS, bat hanriu na kabenta ki PWD. House nam balala ki kam Hikai ki basa Tylli Nehu kiladan shispa hanriu punyo Tylli. House nam arajar arpau kiladan shispa san punyo, bat house nam arajar khat khandai kiladan shispa laipu ar Tylli.